Da ki spah ngut ki nongpeitkai ki la wan ban sakhi ïa ka jingleh niam tynrai bad ka jingainguh jong ka Shad Suk Mynsiem kaba 23 ha Nongstoiñ, West Khasi Hills. Ha ryngkat ka jingriam tynrai kaba iphuh iphieng, kumba 249 ngut ki nongshad kiba kynthup ïa 118 ngut ki samla kynthei bad 131 ngut ki samla shynrang na kylleng jong ka West Khasi Hills ki la ïa wan ban ïashim bynta ha kane ka jingshad. Ha kane ka jingleh niam la wan ban ïashim bynta lang da u President jong ka Seng Khasi West Khasi Hills, Bah Phriar Ryntathiang, bad u President jong ka Seng Khasi Lait Artet Eastern West Khasi Hills District, Bah Dwik Marshallong. Ïa leit suk leit saiñ kumjuh ïa phi te bad ïa nga.